kabaning kong ngi aingu iu blay ula puni yo ingi gani ka benta lingba ka good news tv hagani ka program na ki persara kum ka jinga singkhna balangan shi ngi ai ku blay pi iwe pe iwe ki hap ke baren bad ya baro ki bapet ye gani ka program haga kerteng ka bathiang tam ka jong utrai nok pre amjingi uji sukris kum ka jinga singkhna ngin walam shupi ya ka sermon ban kran de master daman bha marngar bat haswa kata ngin yo ban puli na kaktin ublay bat banduai na imis da isabet lingdo kanchi ublay unlong lembat ngi lingba jini kapor Hashwab ngan bu hagjing ruai ngan puli nga ktian ga chong blay na kilay benta kashiti upol apostol shikinong Ephesus kalnong ka banriu kadkhat ka baning kong hadu ka balay no Isaiah kalnong ka basaw po kadkhat ka balay puway bat kumju ru na ki proverb kalnong ka baar po ar kadkhat ka banriu kaktin ublay ka ong phi ki khun tu ko ngu yala ki kmi ki kpa ha utray namar kani kalong ka badeken tuburom yala ukpa bat yala kakmi kabalong kahukum kabaningkong badan singkular bamenyo manbha bat bamenyo imslam hakaperthei henrei kita kiba apkhmi utrai kin penthamai bor kin hersha jong de kithap nyang kum kipukni kin mare bat kin omsngothan kin yat bat kin omsngolwan tu hikai ukhna hakalenti ba udei banlen ti kenria naka wat habau latamen tungin pendam ho ublei kishing duai ko pa jing yu ba bding long ka ba khoj bar ka ba halor tam e ka kerting jong mi ko kanra ni angu ye me na ba mila ayang ye kan ka jing im bat mila et e yang ida ka jing e ka bangim la ban tho ba sngo thu ka jing e ka ba yai dan bar ker soi hangi la ha kinu kinu guru kom jing long ki bangi dan mira ri la sumar e na do bas dang ka jing im ka jingi bat kum ni trai ngi wan pau khamat ka jong mi deilung ba ka jing e bar ka jing pen shat bor ka jong mi ko kanran ni angu ru ye me limba kani ko por ka bokor dor e hakabang kum ka jinga sing khana ngi yo ban shim benta limba kani ko online platform hakaban ra ya ka jing sha shiki we pat ban pen bana ya ka jing kraw bat ka jing shisha jong mi baro don ka try ka jinga sing khana hapo la ka jong ka balang bat hapo ka KGP assembly hi barok ko we bakanang la ban pendam yaki kam ki babun na ka benta ko buram ka jong mi yarap ingi bangin la ban ya ta ko bor kisngi baro ka jing im ka jingi nangai pendan kam mi ko kanrat ingi na ko we ka por sha ko we pan don ka tu try yiki benta baro ki bangin sale bat pendap limba ka ni ko program ai bakin long kat kum kaman ga jongmi batu don ka tu try ki nang shim benta baro ai bangin long tang ki tendong pen sawa henry tu kren batu yalam no mi ko kanrat du men sim ba khoj u jongmi don ka tu try ka jing im ko jongi kum ki hap ki barin bangin la ban lat ni ki jing pen shoy ki ba bun belin bangin nang ban wat yami bat kham tam e ban le kat kum kaman ga jongmi walangi imba kini kisi ki ba menta ki ba long kisi ki ba sniu ki ba e hakaba komdon shu ka jing shngan la ka long ki ba san hadu ki ba rin henry kum ba ka tin ga jong mi hi ko kan rat ka ong ba ka wei ka sim yang kanam jot no klam ka jing tip ka jong mi kum ta trangi ngai skam ba kini ki e baro ki ja deglum ba ka jing tip ka jong mi kum ta ya rap ngi ku try bangi shia shania bat ya sno hami batang hami hi ko kan ran na bam long blei ubala e baro ngin yai ban up khmi hami khnang bengin yo ek jing pen thamai bo na mi ngin yo ban helam bat mi shajrong ngin ya nginum sngo lwat ngin mare nginum sngo than hadu bengin poi hakata kari ka ba mi hi mal pen khre na ka benta ki nong but bat ki banget ki shong mi baro shim ti ru tra ye kani ko por ka badang sa baro ishane bengin IT ha ka jingalam ka ba start ek jong mi na bai ki ni baro ngi pan ha ka kerting ujisu ubalong uju henin mentaba shadu ki bom jikun amen ka sngi ka ba kemen bat ka sngi ka ba kerpang yang ikum ki kun hab ke berit ye ka bangi yo ye kani ka por ka ba kordor bengin yo ban sha skor ye ka kubor ka tin ka jong blei bengi dabru ka jing sngo kemen lim kani ka por ye ka ba ngiyo ka bengi don ki yeng ki sam ka jongi ye ka bangi ngin yo ban sha skor ye ka kubor ka tin ka jong blei ling ba ka good news tv kawan lam jingi haka jing penyaj na ki per sara dap daga jing sngo komen kum ki hap ka beri abangi don bat imei bat ipa haki yeng ki sam ka jangi ngin yo ban sha skor ayu bu blei don ban keren hanga bar fi bar ayu bu blei don ban khot yangi kum ki hap ka berit bat ka kubor lande kata ka sermon ye ka bangi yo ban ya keren haka ni ka por ka long shaphang ki wei ki khna haka wei ka snong
kata ka shnong ka khot ka shnong Jerusalem. Ba kata ka shnong laong baki taki khna kata ka shnong Jerusalem ya ke bingla ban shem na gospel kat kum Lukas kalenong ka ba khat pra kat khot ka ba khat san ter nginyo i hang tu syapang kini ki khna ki Jerusalem hakawe ka jingja kat ba Jisu umi bat ki senran ki jongki ban lej kata ka we ka shnong ki khot ka Jerusalem bat kum kata ka por ka ka belajai kini ki khna ki ong ki bala komen bha ban yo ban yeshem bat Jisu nomor ki Jisu kata ka por olong ubriu uba pau nam ha bat ubriu ba ki briu ki le yo osngo bha ki kamba ki ba Jisu le hakita ki por upen khia ki badeko upen khia upen kot ki bapang upen pet ki ba mala piong ka ka belajar kata ka por kalong ba kini ki khna ru kili osngo kan sepang kan ka kerteng ka jong Jisu ba ka mensim ka joki ba ki osngo kan ka kerteng ka jong Jisu ngat hai ki lalong komen ba namar ki ong ani lan u bangin yo pan syam tu Jisu uta Jisu long ba kumno ki bru ki ju itu khana ki snong ki thau ki ju itu khana uta Jisu long ba kumno kila ya komen ba kum kata ka por ba laong kum kata ka por kat ba ki dang ya komen ki kemi ki keparu kila ya lam ken kila bat lagi jong ki kun ban lam se kata ka snong bar ki don kita ki khna ki bom don bar ki kemi ki pa kum kata ka por kila ya mare ba bar kum kata ka por mo ka jinglong khna le teng la da ka don kanu ka jingja ka bala khamlong kerpang dan ka ba khamlong sku tenat kila ya wer lai khna ki don ki khna ki ba kham yu kila nga Jisu dei kila ya komen ba kum kata ka por Jisu lawan banjat tak ni ka snong kum kata ka por ki don kini ki khna ki bom kini khna ki ba kham mo ki bom ki ba kham ngit ni ki bom khuj ma ki don ki lenti ki ba sngu ki shu khot ya werlang ben yo kandu Jisu katam ka por ki le mare ba don ki le mare ba ki jingkemen don ki tu ki le ki teng la yo i ka slipar sedin ru nomor ki la kemen ba ki kwa ben yo i no Jisu kum ne pitep ka ka belajar kum kata ka por ki le yo kandu Jisu dan gini kisenran ke jong Jisu ki ang Petros jong Lukas yang hei mem sya me bun kendu Jisu mem ibu Jisu nang don ka bentah ka ba kerpang kini kepor kini kisenran da kasur ka ba jam ki long hei mem sya me kini ki khna le ki ba ija ing kini ki khna le ki ba bom itu itau mi na pile sei dei kum kata ka por ki senran ke jong Jisu le ki ba Petros le balong kham dom riang dei long msya dei niam kum kata ka por fitip ka belajar habu Jisu kum trying bilang song hang ni kum Jisu uli ken uli ikite ki hap ke berit kila yeng tu don gitu ki balai yam kum ni don la dem sya te ma ki hap ke berit dem sya ki yam ben ki yam tu don gitu ki we ki ba kam yu habangi yo kendu ku ikwa ban kendu Jisu te kila jubab da kasur ka bak da ka barit ken jong habingi kwa bani kendu Jisu te de kini kisanran tikem sha de bu Jisu le ki ulas ngosi kaktin ka jong blake ong Jisu te ulas ngosi balai ngosi pitip nem balai ngosi namar bau ite kini ki hap ka berit khot kini ki hap ka berit it kwa ki bempen ngosi badu ong kini ki kentin sha ki khna bakin wan hanga na ba jong ki long ki ma ki bening de nem khot te yang aba de fi it ba Jisu yang aba de fi nama kata kadau it yang aba de fi ong kini ki senran sya ki bakin wan hanga namar jong ki te long ka hima ki bening de nama kata kadau ngi it nem Jisu kum ki hap ka berit habu Jisu it yang aba de fi ka jingkali ka long yang aba de fi ngi it nem Jisu idon kam ban it Jisu ban it Jisu thang de ban long ki ba khna ki ba kumno ban it Jisu kini ki khna Jerusalem ngatra ki long ki khna ki ba tips ngi ki khna ki ba don akor ki khna ki ba don burom bat kini ki khna ki Jerusalem dei ba ki it Jisu ki klete bat ki kimi ki pa ki mare shu Jisu namar ba ki mare shu Jisu ki sngutu ki yo ka jingker ku na Jisu dei nama kata kadau ladang ngi it Jisu ngi don kamru ban long kita ki khna ki ba tips ngi ko ngu snengi me pa kaktin ka jong blai kala dep krandei na ki Ephesus kal nang ka ban riu kad khot kabening kong ter kong pi ki kun tu kong ya laki kimi ki pa ha utrai namar kan ka dei ka badei ken nama kata du Jisu la dangi ngilong ki kena ka batik ngiem khot ngi wang wan changa ngan kedup ya pi kwa nem mu Jisu kedup ya ka jing ka janga ba ka jang pi ngi kwa dei ha Jisu te don lut ka jing kemen ru don ka jing suk ru don ka jing it ru don ha Jisu te don lut di nama kata kadau kini ki kena Jerusalem ru ki kwa te ban mare chu Jisu imei
isku tenat bala daki yo bagi kun ki long ki kena ki batip singi habaki ime ya chadum chadeng la daki we ki tu khana ki ong ni tu ji kun jong pi te batip singi ibadon akor ibadon burom ibalong jai ime ti pen pau kamen sim ka kamen ba da ya chadum chadeng la ya kham so tenat dei la don ba ong te ni tu ki kun jong pi te ni ka jing jai tu ka jing dakat ke belong kumta terter ime da ya ti ra blek kum ni Deniam, dadang nak kuat pen kemen nama kata imei badi pai kemen kan tam le Jisu ubala ba yang adu kata kemen. Nama kata ngidon kam ban pen kemen yu imei ipa kalong bengin pen kemen ya Jisu. Ina makiri kisngi ki kun kini ki kun hep keberit lada wan ki school ni da wan ki nu jaka poi saying teng lada bisha lada Sạch pan mobile ni am ni email. Sạch pan đây là đi email ong me ai mobile là đi email ai mobile đây. Kam long rek mobile. Don kita ki kena ki bayam bat le. Là da phim ai ting ngam krek kot chu. Đây nè am. Sạch long kom ta đây ki kena. Đây ka jaka ko ba phi pen pan no da ka mobile ni email ni pa pin ong no ke ni email. Me ai sek a Bible. Penikai sa nga bang nang ban puli ka Bible. Email kata ka porte la su komen ha kamen sim. Ha jaka bangin pan de ka mobile ngin pan no da ka Bible ken. Be imei in hikaya nga ben ong ke imei subasa ikaya nga bangan pule ka Bible ka tin ka jang blay pakata ru Jisu komen ken ladang ngilong kumta kum ke hap ke barit ban ngiken mau ne makisngi Sunday ladu Monday hadu Saturday hadu Friday ni let chiki school ni yok ke jing hikai ke babun pha sha je barabor mo ka sngi Sunday teng nang step la simba baro sngi baro stay yung la ki kam step Hasngi Sunday teng la dei kasngi ba ngin let ban shakri ublay kum ki hap ke barit step ru ngi thanyam ngi thade ha ba ime la dei kapor kum tu shat long jing se khna nyo ba je ru steng la da kersu tia ime long du ba deng ne ba na kong du ki tia na don ki tu ke ba kham jai tu lei ha jing tia la shat ong ne ni fit me ni nga that ta kasngi le jing seng dei am setan ong ba to ong ime that bang le jing seng dei am setan shat ong ba ni ong ime ni nga that ban le jing seng mata si setan de bersian ti ba setan de bersian but ba ting im sutu jing psoi setan taka daw kum ki hap ke berit ladang ki kwa panong ki kena Jerusalem am ide ban long ki ba ting ide ban tip ken ya ka benta ka si Sunday ka de ka singi ka ba nang step ngi hapan ki ngi kap ban ki jing tia ngin kren krum ngi shit ki beniat ngin di sha pingin mare shika jing seng Deniam, jika jing seng kena kia bangin yok bandon kumni, ya ka bangin yok ban syak skor ya kubor ka tin ka jong blay. But ka syak jaba kindiki kena dei. Habi imei am ai pisa yong sim kun ne u bai kan show ya pimo. La teng ai shpo rangka mo, la shpo rangka ne saningka. So tan te wasian but ha dei. So ni shpo rangka ngan ai ying man ne ngan tit jing pam no. So tan teng wong, ta tit jing pam ta singim lei. Tit jing pam. Đây nè một setan de ong ta. Ting la 4 poe jing mane bai kan siu la lut. Dawan krong bai kan siu. Ha fi le na kum ni. Dan siu. Đây nè ma la ya tit jing pam te. U setan de tit jing pam. Pim kwa pam jing pam re. Ai siging mane kam ban toy. Đây nè u setan wa sian but ba. Na kata ka daw ni de ban long ki khna ki ba ko u sneng ha ba imi ong ban ai sika jing kan siu. Ni de ban ai be sika jing siu mo. Bakalong hukum ni don sibun ki kun setan em setan usian haban pensoi don sibun ki kena ngiru kum syakum ke bakar dan kena teng labu mau me wan tit jing tit tu tan don pisa kutia bu no ki almari ken bun almari saneng kaspodang ka teng la don ki kun lawan jing wan it pisa saneng ka ani don almari ngan sim ne gumno ime ti ong ikai ngawat jutu ime ikai ngawat wat ami kwa tung ba setan de wan jing mut kan ngan sim bai trai te pisa te ngan sim bai mata singi ngan tit jing tit bai la le tu mo da sat le ting la sat pit tu ani umdan manu kum ka kapor sim liap pisa le tit jing tit la tit jing tit la tit jing la da bam lawan siying la kli mai kun ne don ba du bu kong du deng deng wan sini manu ba sim ne pisang ni tu ba kam bala sim te la wai ngati ngamtip ini badu hi trai basim hap ong hi ini den setan nang ni wa ong di ini dei upak thok pasikor dei setan
Nah kata tahu dan ngi kwa ban lagi kena Jerusalem ki kena ki batip sngi himdai bantu himdai ban kwa ki jong ki wai mau. Bat kum ki hap ki barit ngi don kamru ban long ki saki utrai. Ban long saki utrai trang ngi de ban lek kum no. Langi don ha school, langi don ha ying, langi don ha kinu ki benta. Ngin saki ke nyu utrai, ngin pen I ya kata ka jinglong ka batip sngi ka jongi. Beki weru ke nyu ite. Ni kita ki kena te. Da ita nat shisha ite kena. Dene am singot nat manong be I ki bru kenong ite I kena te bat tip sngi. Iba jam nut singot nat dei. Nak tahu jisuru kwa. Bakum bah bangin saki utrai, ha bangin wan shu utrai kalong bingin ken mau kin. Shua bangin tia bingin de ban duai, shua bang ki ban gin duai. Ha bangi shua ban tia ngi duai kalong bau jisu pak ken yu angel jong ban kedup yang I kun bangin yo tia bet tak jingsuk ken. Bang yo tia bet tak jingsuk ben ki dang step dang shairu bangin ken mau ban duai banong. Ujisu lari lo sumar kamut bau jisu unang don ringkat ru ya kan ikas ngi paro si sngi ken kum ki kun kejong ublay bada bang yingi saki ujisu lem ka bang saki ujisu kum ki hep ke berit habingi don cha school teng i shut don day ki launch kita ki bang bamja ngi rak tifin habingi la don shi parlok teng lawan way parlok midong ayu tu so don so way ani jing bangai jing ta jing pi don so way jing ta jing pi ani jing bam tak kelet banduai akum kata ka porsche bam ni ka jing bang jing ta jing pi te kelet banduai dein em kelet banduai dei ban long kisaki jong trai Asyua pengen bam ngedong iki parlok ken. Ini dua asyua dei. Ini aingu syua yu blay. Namar bau la ai ngi kene ke jingbam. Ngide ban long ki kena ke kum tamo. Abangi don sik school ngide ban saki yu blay. Dangi don hai ying ngide ban ken mau. Ngide ban ken mau ru ken ban ong i mei ban i penikai ngi ban dua asyua ban tia. Don wei kadon ka wei ka jinge tu kana syapang wei u briu u bastat ba. Ka jinglong kena ho yu nang long kena kat pi kum ni ulong ubriu ubam dan dang da start ba ubriu ba ka jing beat ka ba long palat long ba ka wei ka sngi ka ba dang let bar school bar kini ki para kena sibun ha kita ki kena hakum kata ka por pitip la jayu nama ka jing beat ka jong la palat ba bagum kata ka por kini ki nong ikai ki ong kini me la shai me da wan biang sa school me de wan ra iki kimi ki pa ne kena te la susi hem Pan rak kimi kepate la sya mai ni la sya bamben la wan sya ying long la sya ying te da teng da pan rak kimi te sa do so si mei la sya te ong ban wan sya school dia pi deniam akum kata kapor mei ong mela you school for wan nga sya school ngam tip re tu ni kai pha wan dei kran knyum mei ru ma shifting te mei da kata kapor la let ken sya school ila let sya school tip la jayu mei ilet bat ikandu bat tau nong ikai ken utau kena tu dong classroom dai kandu nong ikai dong keli ken ula ayu kun kum kata kapor kan ka mi unu nong ikai wong unu kun jong pi te kong ani ka jing bit ka bala palat ikai ka no postin ru tip tang ban puli ru tip tang ban thor tip unu kun jong pi te bala palat sisa kum ta ba i te dai ka kemi kalong ka start bhaem ka kemi kalong ka start ha ka let saying kong la keli ken kun ong mei I ong kum nui tu nui kai pi mene ka kanika kemi ka ong mei ong I re ka ong ba me la start palat me ka tu ka nui kai te kam la shu ban batai me kalong kompang dei mene ong bu tu nui kai long ba bit mentapat long ibatip sngi kalong kompang ba lei ba I mei ong no kum ta namar ba I ini bai ini kun namar te mei daka jing start ka jong kai no hi ken yata kai no hi la de man ka sngi ka penut porno ban kai ban yalam ban tho ban pule yu ne khna but ha du da undala he ulasan usalong uwei scientist uba krau ba ken scientist uba krau ba uba penmi kini ki machine kini ki uba long uwei unong inventory kini ki machine kini ki boarding electric but utau de Thomas Edison nama ka jing start ka kemi yu ne kun ban penikai walau long uba bit ikina ikai handai ka kemi kalang ka start deni imeyam yang apa pi langi long ki ba kumnu langi long ki ba start langi long ki ba bit langi long ki ba babriu langi long ki ba snewbriu bet yang apa pi deni imeti bet bakum taru jisu ba khot ikini kena Jerusalem syam ong wan mame ba babriu rewa jisu de khot ikini kena Jerusalem wong tu wan sangati wong bet wan ken baro la filong ba snewbriu la filong ba babriu la filong ba lingkot la filong ba jerong la filong ki ba kumnu
Jisu it te nga badapi. Ndai bau Jisu it em kakitin ka jong blay kala ong te. Bau Jisu te u isi ya kapap. Ndai it ikinang pap. Dai nem. Kamu Jisu u it ke nga badapi. Langi long ki ba kumno. Nama kata kum ki hap ke berit. Ngidan kamban marek shu Jisu. Panwan si kijing aseng, si Sunday school, si Sunday school, kijing aseng kena in wan ken hang tangin yo ya kijing ikai kaktin kajong blay. Ki kena Jerusalem, ki kemen haba ki yo berkendu u Jisu. Ngiru kum ki hap ke berit, ngide ban kemen ken haba ngi yo ban ya syam ber u Jisu. Kum ki ne ki kena Jerusalem ki kemen. U blay un yo ban kerku yang kum ki hap ke berit. Ya ka bangi yo ban syak skor ya kan ka kubor kaktin kajong blay. Haba ngi yo ban don haki jing ke sam langi dan hangnu. U blay na ka banta ka buram kajong u. Amen. Ublay niyo ban kerku ye imnes da Isabet banayala mingi na kapule na kaktin ublay batru ban bu ajing doai bat kumjuru ya ketuka sermon ya kabla ai bat ala sam lingba jing ni por hapteng jing ilang baro ublay niyo ban kerku lang ingi baro kum ki hep ki baret bar ye pi baro ki bapej lingba jing ni kapor ublay niyo ban kerku te kan kapor ngin penwai no ek ni ka jing syakri jing i ublay ngin roi ka jing roi ka ban deus pak hat uwe bat hadin kata ngasuma ban khod i teman basan ed siling do ban kerku bat penuai. Jangan sung da jing it uyai khot ngabarit badu la dawan sha jisu jing roi ru un snam un it yang a shi sha pop jong a un ma la dawan sha jisu da shi jangan sung da jing it uyai khot ngabarit badu la dawan sha jisu Try like the kerkulang baju kerja por kabangi pendon buram yeme ha kabaki kun samla bat ki kun kena ki don ha kerja por ya kaban sekri bat pendon buram yeme bat kumju try ha kabakin yo ki ba koridor na kaban taban pen is ki wei pat ke prothei ba ngilong ki nong bot jome krat i ma ka don rikat ka por barangsa to ai be ka jing i ba jong blake pa ka jing ai jong try jing Jesus Christ lam ka jing so islo ka jong mun sim ko ki ne like long way blay kin na shong sa try lam bat ki khon jong ka balang ka jong i ba kleng slak shekri me na dum ta siru bom ju kuro amen